Ki prangut ki Khot jongka Central Executive Council haka arpuhnyo tarik nailar kila Shah Khot Hajir Shapo Sadar Police Station haka bayade berkejingat rally jongka Khasi Student Union haka khat kendai tarik gunailar. Ki prangut ki Khot jongka KSU kila wan Shapo Sadar Police Station ban wan Hajir hak mat ki Pulit Henry kila let pai no klem Rung Shapo anamar ki Pulit up kherdop kim Shah ban Rung Shapo Thanad. Habaya kran Shikilat Pathai Khubor u Assistant General Secretary ke KSU Samla Pensyairani uloong bana kaliang jong kidukon kilalet Shah Sadar Police Station Bapawan Hajir ki Pulit haka bayade bakajingai rally ka balalong haka khat kendai tarik unailar Henry kidukot kilawan paino namar baki Pulit ba ap ya kerdop kim Shah ya ki ban Rung Shapo. Bidi bermentasngi nakliang jungi ki nongelam jongka Central Executive Council barokhan idon haduk prangun ki bala Shah Khot Shah Samon ki haki Pulit lepo Sadar PS ni borom ni gajing Khot juki barok prangut ni poilang ti po Sadar PS menta kumba kiru pi sakhi nei bang ya poing tei ila peni kan notice jungi ro nakliang ki Pulit kim Shah banrung ya kai ngama kwa banong hangi kalong ba nakliang jungi iklam kantat gajing Khot jungki ilet hanrei kai pada ka baja kalong ba kim Shah ingi banrung ta kadau ngim donpor ban yang saang tu ban ap saang tu si slam hanrei ngahab ban mino ban wan ban ilet ban pendep lagi jong ki kam ya kai ma kwa banong kalong ba ya kasni jungi ka fibu ngila pendep sobha nai pha shu ki notice ingi ki jing Khot ingi baro prangut ki nongelam jongka si dia kai ga kamram ma fidi bende kum ka tan Pulit pile hi la ka jong kamram Nagal kita ka alam ke kita ki Khot ajar ki. Am kajing Khot Hajir ta kadai halor kai ka baja ka tu ka khatkanai terik hakaba kaladon kum tu kajing ja te kum pitip hiru haba kinong ilam jingi ki bahmat do laingot plus weiru kila sa kem te yimdan i banong halor kata tangkata hi kita bakim Shah Rung ki. Ay kata ngimla bentip nomor ba habang ila peni ka somen notice ka jongi ru hakmat itu nongab ya ka kerdap apa Sadar PS nrei nakaliang Pulit badon turu usngap jarjar upet te uspet tang tukot usngap jarjar te ngihab ban mina kam ai kanu kantian ingi ru la kisah banrung na kimsa nang kita hi Para po itang kum ko Khot notice ka ajar ki. Ilaw mi na ko na.
yang mentang ngamla benong nin song ke jing pen belang berok prangut kini ki para khot ki para nongilam ki ba lesi ngila ben perkhat aku miro